Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskah, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang. Kajing pulih na ikam jike apostol kalenong ab arpu pra rekod kan riu du ba arpo lai po du balai puwei. Habang nyala poi haru miao Paulus la sya ban syong marwei rengkat badu sipai ubala ab ya u. Hadin lai sengiu la khot langai kirang baju ki badan hangca badenda kila kenduk lang ula ong haki ko para wat langam syam le ai persya ki briu jungi ne ki dustur jong ki kpa teman jungi penban la ai tino yanga na Jerusalem kum ukoi di hakti jong ki Roman. Haba kila toket yanga kila kwa ban pelait no yanga namar ba om dan dawi ai keba ngadawa baniam Henry haba kiju kila ujor ngam bangse ban kerpat shu kaiser watla ngam doni ai ban mudoi persya kijaj ban riu la jong na kane ka taw ngala kerpat bania kendo bat phi bat bania kren bat phi namar kadei na kabenta ka jingkermen upa Israel balate nga daw neu kenjeri bat ula syong arsnem kenti ha kata ka jaka ka baula shemuai bat ula pediang sumpah kat ya kabawan bania kendo eu uyalap ya ka himau blei bat ula hikai syapang utrai Jesu Kris ha ka bapau bat klem sya penwin kaktien jong utrai kasam ka bakhat wei ki bahok jinsu i ya ka khmat jong me ko trai utrai udon ha ka champal bakho jong u ka khet utrai ka don habneng ki khmat jong u ki khmi ya ka parthei ka jing pe shin jong u ka yet bnia ya ki khon ben riu ki bahok ken siyo i ya ka khmat jong me ko trai utrai tenju ki bahok bat ki basniu ya wa ye ya ka jingle jubor u isi na bau trai long bahong bat u e ki kam jong ka hong ki bahok kin se i ya ka khmat jong u ki bahok kin se i ya ka khmat jong me ko trai kajing pulih na gospel bakho kat ko muyo anis kalanong ba arpuwei kadukot arpo hadu ba arpusan u Petrus laphai bolu i bau tau senrania bau Jesu i buat iki u tau bala shania ha ka shadem jong u ha ka jing khawai miet bat ula ong ko trai manu ta uban shet kalaya me habau Petrus le i u ula ong hau Jesu ko trai yau ne pat kumno u Jesu la jubab ya u ladanga kwa ba un em hadu bangandawan sale ya phi to bot yanga kata ka jing ong kala priang kaleng ha pedeng ki para bau neu senran onam yam penban u Jesu syam ong ba onam yam Henry ladanga kwa ba un im hadu bangandawan sale ya phi uneu deu tau senran ba ai sakie ki ne ki aka bat ubala tho ki ne ki aka bat ngite bakasaki jong u kalong kabashisha tidang don bon ba ki wei pat ki aka ki bau Jesu la le lada dei ban tho ya kawei pa kawei naki ngatharai ba ka partehi kamla ngiam ya kita ki kot ki ba en tho ka gospel jong utrai